jingpule na kita bo isa ya nong yu lupa kalendong ka pesan ka khochipo hadu khadwei kumba uslap bat ka yor haba gilawan hiar na soin kimjulik phaishu shagaju ka jaga henry ki pinsngam bat pinsi so ya ka kendo kan ben thleng yo jinthung kanang penduk yo sambai unong ben bat ban ai jin bam yo u ban bam kumta ru ka ktien ka bangala khlei kan wan phai thli shanga henry kan pendep yagata ka bangatmu pakande yagata ka bangalamang yaka banle yalade hi nga ngalong utrai ka ktien jong utrai kasam lai pusau kat khot lai hi unriu pat khatsan hadu khat phra out open crow ya utrai lembat nga tungin ye ro lang ya ka kerteng jongu ngalawat ya utrai padula jubab yanga na ki jingting baro plus use pa yanga ki baben shau ki smosh ngan kimju smobu kho ki badu jinkerman kilak ang pad utrai rosngap iki ula pelat iki na ki jingjen jar jungki baro ki khmat utrai kliau yeki bahog ki skor jung u kendiang haba kiyam yeki rius new utrai upedam pan pendu jinken mau yeki naga perthei haba ki bahog ki kirpa jingi rab utrai uyo sngo usius pa yeki na ki jingjen jar jongki baro utrai udan hajan ki bapai to anod bad usius pa yeki basdot mensium ka gospel ka kum Matthew ka nong ka pahinriu ka khot hinyo hadu khatsan haba phi duai wat bun ktien kum ki riu perthei ki bat harai ba un kham shash kor yaki haba labun ki ktien te wat long kum maki ken ukpa jum phi utiplu pa yak ba phidan kam shwa pa phin pan phindwai kum ne kokpa jungi uba habneng kan long ka bukhui ka kerteng jume kan wan ka hima jume kan long ka mon jume ka khndu kumba habneng to ai yingi menta ka jinbam jungi ka ba hala kasngi patu map yingi yaki rangkang jungi kumbangi ru ngi map yaki bale sniu yingi waten ju than yingi patu da yingi na ubasniu na ba la da phi map yaki pop junki wei pan ukpa pneng jong phi un map yaki jong phi ru henry la da phi map yaki wei pan ukpa pneng jong phi un om map yi phi ka gospel jong utrai